National People Party na Southwest Castle Hills District kalong baka jingkren jok ba Rowell Lingdo Presiden ka NPP makorwat halor ka inalign permit kadai ka jing shimen jok batkam day satya ka sur jok ka party habakren bekilar patay kubora ka sking baar u Presiden ka NPP Southwest uba ki nongram ula ongru baka party ka kersyan ya ka ILP patkan yay peteng ban kersyan ya ka jingya kun jok ka sarkar pan penurlong ya ka Soban penpau hangne ya ki katu katne ki kubor ki pami hakini ki sni hakabe dei bat katu ka kentin ka ba I marwali oma kumba I persya mensuai LP hadu menta I persya te ngai I balaton katu katne ru ki kenhon ki ba bu jingkeli yang ki parti mo kum ka parti NPP hapo jong ka Mokorwat Block unit pat kum juru jong ka Southwest Castle District te kum presiden jong ka district jong ka Southwest Castle District ngadon hangni ban pensai katu katni hakwede pat katu ka jingkren jong I Marwell te nakalian jong nga ngasim ya katu ka jingkren kum ka jingkren ka ba simet hi jong I Marwell kam na deye kata ka bang isim nakalian jong ka parti lain hangni te kuma piu ipat na kalian jong ka parti NPP ba ngatrai barok ngiatan mau ba daitan ka parti NPP hapo jingilam jong isar konrat ke sama kumu chief minister ki basim sundan ya karai banra ya kan ka mat jingi tren ban pasru ikan institution sundan hapo assembly ba ki kwa ya ka ban penyo no ya ka LP yang ikum kejelah ya kan dia jing doa ka pun balang ngilanya dawan ka pos kantam nadu kiseng samlapat mengiru kumki maksud snong jong kane ka jala ka chungi dan agalem juga kum presiden jong ka Southwest Castle District NPP unit sa sistem na soban omba kumba ka sarkar po jing yalam ka National People's Party hapo ka jing ka leadership jong isar konran klasim ya ni kananta da ka basay kedang ong hangne ba ngikersang teli telan ya kane bat ngikwa ba kajing ikon jogi ban penyo LP nam ta state kan urlong na okloi katala kata ka kajing agnut kajing bat ngan om yang sa sistem ba kajing kren jogi Marwell hantu ngaru ngalapit bahaya video clip ka ba EEI ke interview ka ba jrong tengah itu ilain iba iong ba I persya ya ka LP mensua hakapor bi long deputy chief minister bat kumduru I persya manta ikan kata ikan dia tu nah hakwe dei bat ka parti ndai isim bet ya ka personal view ki jong isim bet ya ka jing snow simet ka jong ikan kata ba kum presiden jong ka parti jong ka Mokorwat Block ibangi sudang penskam I ba insim haka kata ka parti lain ka ba ma yang haka tu ka por bat nangit ba haka tu ka sni ka ba isya kali jingeliru isim ya ka ju ka nongrim ka ba yang haka tu ka por ka itu bang kumudi potisi minister jasa sistem ngi don hangne ban ong bagi kersyan ya ka ILP hangka ka state kumaladon babu yang ia ka jingkeli bahatu ka NPP Southwest Castle District ka persya ka kersyan ngi hangne dak pasai ni kersyan teli telan bang isno ban ong ba dalong kepala lai ka sarkar ni tentu bakin ya kun ban pemio kloi no yang ya ka LP kenapa kan long ka jingelat jingeda nam ta jongi kirit pai jong ka cek penru jongi hangne ko ka cala ka jongi